megalayapost.news. Habai jukran hagajing yalang yalap election ke NPP na kamtau Dr. DRL Nonglan kabalong hendin kejan miet hasnong Bihar kabhab haumsning constituency u Dr. Celestine Lengdo MLA kaumsning ulong bahagani kejuk bomta omla bonburi hakababaro kikam kibangile labhan sniu bat ki bangikran kipalut hakirun san social media deng ba kajungkran hakmat kipajba u Dr. Celestine Lengdo ulong bala saprang bah hakirun san social media ya kajungkran jong wairi rong ba bot ubolong kum wain ki kertong hakani election MP Sitang Samoy na Shillong Parliamentary Seat hakaba ka jingkran jong u haka Doodarshan TV ulakran shay ba ju thevon hanray kumno muntapat uyang banyakon election bat pan jikrshan nagi pajba bakin thevot sa u bat kadai ka subject kabala banyakran kumtana kalyang Dr. Celestine Lengdo ulakran tui ki pajba bakin jiet bat Punjab yo Dr. DRL Nonglan kertong ke NPP hakani election Sitang Samoy da ka baong ru ba uday ubriu balanang lastat bakum riu rang ba ubala syempang ya ka bakum kejelahi kadon kam yu ban pha Delhi Uday unom thok kot ula thok santeli kikot haka kitin khasi arteli kikot haka kitin fareng uday professor head of department jong ka khasi subject uday director jong ka CDC College Development Council hapo nehu hakapor ka bamangi baro ngiya angnut Baya kakitin kasi day ban itu no haka kernit ka bapra barabor ka sorkar pedeng ka bishar kanu kakitin ka balahe lariuspa haka tho katar ka jingbun ki kot ka jingbun ki novels ka jingbun ki artikel ka baper kata ka kintin kan sayo ka jing itu di hangni ngidon u candidate u bala pendep la ka kamram ban penjanai ya kakitin kasi Larang ayat hu ter ki kam ki ba ulabat ngasmo kumbanga pensarong tan yo ihe kmut sibet tehan rai kane ka juk hakaba ka social media ka penpau syai kedar ka ai ka bangile ka ai ka bangikran bat ki ai ki kam ki bangi pendap ka program jong ka Doordarshan ka program TV Doordarshan ka bakerteng ka straight talk way na ki candidate ha kata ka jingekren mo uday u panelis kamot kibriu ki balik kren ban pensotu ka idea jongki ha ki topik baper way na ki candidate u banyaya yang yala election hangne ha kata ka jingekren hapo ka straight talk ka program jong ka Doordarshan lada pipe ya po social media kadang-kadang hakaba ula kren syai bat uong ngam julek thebot hero nganom jer kerteng philaktip mo ubri ubom julek thebot menta unsawan sikisnong jongi bat ong ai ka bot jong pienga kata kala pelat ke subjek ngasong hakashnong kathau habangi jit ramba shnong kakitin pareng gaong nobody is perfect tehan rai wat hapdeng jong kata ka jingduna lada dai ka por ka bangi hap jit ramba shnong ni like ban thep bor ban jit na pedeng ki baduna udon hi bakhamba ni shanya ya ka system ni shanya ya ka election na pedeng ki candidate ki bela election don uba biang don bakhamduna don uba le tammo tenre wat laki don kita ke jingduna ki jongi ngingek ba ngin sa jit ya uba bhatam na pedeng kita ngimdai ki priu ki badu jingkerman bak don kato kanengut ki baong la ba thep ha nota kamut none of the above kum kita ki briu ngangaong kidai ki briu ki badu jingkerman ha ka jingim ubriu badon ka jingkerman ubriu boong ngantre sitom udnom thep ha unota lano namar balai ngimpat poi te sepeneng habneng te baro kalong perfect ki ong ngamtit ngampat jupoi sepeneng tambah ka perfect kalong tang habneng kat bangi dan im ha ka ne ka perthai
Wat langi don ha pedang ka jingduna ngide ban simbenta akan ke election. Teka parti NPP katerwa hapi ya orang kini ubreu balabit ulabyang urang ba balak pro kasaping but ubadon ya ka wisdom. Tengah apil sepi ngamdai banyakan bas election kiperlok kiban keren nadin jongakin sa pensyai susu Henry kum UMLA ujongpi ngadon langbat ke sorkar UMP wadai ban lake sa Delhi udai ban long naka grup kebadon naka sorkar palat ya kata omdan subjek ya keren MegalayaPost.news